khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Meghalaya Trinamool Congress, u Bah George B Lyngdoh, ha ka 18 tarik u Risaw 2022, u la pynkup burom da ka E K Mawlong Academic Excellence Award ïa ki 500 ngut tam ki khynnah pule jong ka Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, Ri Bhoi District, ha ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 14 snem jong u Bah E K Mawlong, bam kwai ha dwar U Blei. Kane ka jingai khusnam ka long kum ka jingkynmaw burom ïa u Bah E K Mawlong, uba la mihkhmat ïa ka Umroi Constituency la hynriew sien kynthih, bad uba la long teng u Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya. Ha kane ka sngi pynkup burom ïa kine ki khynnah skul, la pyllait paidbah ruh ïa ka kot halor ka jingim jong u Bah E K Mawlong ha ka saiñ pyrthei, ïa kaba la thoh da u Bah Ferdinand Lyngdoh, bam kwai ha dwar U Blei, uba dei u khun jong u Bah E K Mawlong. Hapdeng ka jingkynmaw tympang ïa ki por kiba la leit noh bad ka jingsngew kynjah ba im don shuh hapdeng jong ngi, ngi wan hangne ban ïa kyrtiang dien lang sha kito ki aïom bad ki sngi ba i dang don lang ryngkat bad ngi, bad ban pyndon burom ïa i lyngba kane ka kot kaba ngin sa pyllait paidbah hadien katto katne por. Kum ka ïing ka sem, ha kane ka shi snem ngi la duh ruh ïa u para, u Ferdinand Banshanlang Lyngdoh, ïa uba ngi ju khot ïeit u Ferdy, lane u Nan, lane kumba phi ju tip sha kane ka dong ka thaiñ kum u Barit, uba la khlad noh ha ka 2 tarik u Risaw 2021. Bad ïa i mei, i Kong Angelina Riashida Lyngdoh Mawphlang, ïa iba ki ju khot ïeit kum i Kong Ria. Lade sha kane ka dong ka thaiñ ki don ba khot da i Nia, don ba khot da i Kong. Bad i mei i la ïehnoh ïa kane ka sla pyrthei ha ka 30 tarik u Lber 2022. Ngi sngewblaw shikatdei eh ba i mei bad u para kim don lang bad ngi ha kane ka sngi ban sakhi ïa kane ka jingïalang kaba kyrpang. Khyndiat ïa kane ka kot la pynwandur da u Ferdinand ha ka jingïatreilang bad kiba bun ngut ki paralok, bad don na ki kiba don lang hangne bad ngi mynta ka sngi. Bad da ka jingkyrshan bad ka jingai buit ai bor jong i mei. Wat la kim don shuh ha ka met hapdeng jong ngi, ngi kyrmen ba ma ki ruh kin ïakmen lang bad ngi ha kane ka sngi, namar ngi la lah ban pynurlong ïa ka jingangnud ka jong ki. I pa bad i mei kin sngew sarong ba phi la lah ban leh haduh katne na ka bynta jong ki bad jong ngi. Khublei shibun ïa phi ruh na ka bynta kane ka ksiar ka rupa. Nga sngewnguh shi junom ïa i mei bad ïa ki hynmen ki para bad ïa ki paidbah ka Umroi constituency, kiba long ki paia kiba khlaiñ jong i pa, bad khlem ma ki kane ka kot kan ym ïoh jaka ha kane ka sla pyrthei. Ha kawei na ki poetry ba la thoh da u Myllung Soso Tham, ba la ai kyrteng U Khlur, la ong kumne, tang shi dkhot: Khmih samla ha khmat jong phi, ba phin tip shano ban jam. Don u khlur ba lam lynti, im ka kyrteng sah ka nam. Wat la kine ki lai ngut ki rishot jong ka ïing ka sem kim don shuh, hynrei ki mati ki jong ki kin ïai long kum ki khlur ba lam lynti ïa ngi kum ka ïing. Bad ngi kyrmen ba lyngba kane ka kot, kito kiba pule kin ïoh mynsiem ban tur shaphrang ha ka jingim, wat la ki don shibun ki jingeh, ki jingtynjuh ba ki ïakynduh na ka por sha ka por. I don ryngkat bad nga, nga sngew ba nang mynnin, nga sngew ba i don bad nga, nga kynmaw ïa i na ka por sha ka por. Namar ba nga ïeit ïa i, i ïeit ïa nga. Namar tang ïa tlot lang. Bad nga poi kawei ka por ha kaba hangne hapoh ka dewsong ïa thiah. Mynmiet la poi 1 baje ym don paidbah shuh. Ngi siang na ka muna bad por ar ngut ngi ïa kyllain thiah hapoh ka muna, hapoh khyndaw soh. Te namar kata paralok, kine ki khun ki kti jong ngi kin ym tip ei ei ïa kita ki. Sa moi ka jingïai lynti ka jong nga bad u Bah E K Mawlong. Namar kata nga ai khublei ïa kine ki khun. Kine ki khun namar ba ki dei ki briew kiba ïeit kmie ïeit kpa. Namar ma u kpa bad ka kmie ki kyrsoi na lyndet ba ki dei ban ïeit, ki dei ban nang ban pyndonkam ha ka rukom kaba dei ïa ki kmie bad u kpa. Namar kata sngewnguh, sngewnguh ïa u Bah George B Lyngdoh, ïa ki para baroh. U Blei un don ryngkat bad phi. Wat nym sngew khunswet, wat nym sngew khyllung, hynrei i mei i pa i don bad markhmat, in ym ïohi bad phi, hynrei i don hadien jong phi. I don ha ïing jong, hadien jong phi. Kumjuh ruh i don hadien ka jong ngi u paidbah jong ka Umroi constituency. Kumba la ong mynne, ho ki jingeh kiba bun, haba ngi poi kylleng kylleng ngi sha ka Maw, sha Lyngthem, poi jaka jaka. Ha ki sngi rally, ha ki bun ki liang ngi kynduh. Te hynrei nga sngewnguh ïa u Bah K, u Bah E K Mawlong namar u dei u briew uba jemnud, uba jai jai, uba ïaishah, uba surit. Um ju tieng ïa kita. Te ngan phai dien biang ka history kaba nga la ïaid lynti bad i. Te baroh ngi la ïa ïap lut, ngi la ïa leit lut na kane ka pyrthei. Bah E K la leit, kiwei kiwei ki la leit, mynta kiba nga kynmaw kiba nang sah sardong kiba ngi nang dei ki paralok jong i kiba ïa ïaid ïa leit ryngkat. Tang Bah Budwig Nongtung nga dang kynmaw, tu i dang im i hapdeng i shitom. Namar la ïa tymmen, nga ruh shitom, i shitom, bad kiwei shitom, bad kine, kane ka jingshitom ka dei jingpynkhreh ban leit phai sha la u Kynrad. Te namar kata, te ha katu ka por ka jingïaid lynti, namar ba kane ka constituency kaba heh. Te ka jingteng teng 1 baje, 2 baje, ngi nang ïa poi ha kawei ka shnong, kawei ka shnong. Ngi hap ïaid ar lai shnong shimet. Te nga sngewsynei teng teng na ka bynta ka jingpeit miet jong u Bah Heh, khamtam la dam sa ka ryndang na ka bynta ki lecture jong i kiba na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Bad kumta ter ter. Te kaei kaba la pynlong ïa ngi ban poi shaduh kane ka thong kaba u Bah Heh u la naduh ka MDC, kumba la ïohi ba la ïohsngew mynne naduh u 72 u la long MDC. Bad hadien nangta u long MLA. Ryngkat ryngkat ngi ïa jied ïa u symbol u ïeng ha ka independent. Nga kum paralok, nga sngewthuh kum hynmen. U tam u shisnem arsnem ïa nga. Te nga dap da ka jingkmen. Te nga sngewkmen haduh katta katta. Bad wat hapdeng kata ka jinglong tymmen jinglong rangbah tu por ka jingsngewsih UDP nga la kum rwai ruh ha ka rally jong i hangne hapoh Umroi. Ha kaba ngi rwai ïa ka bom. Bad nga la pynsngewsih ïa ka bom. Bad ka jingshad jong paidbah bad ka jingkmen jong paidbah kaba ngim lah shuh ban ong. Bad shisha ka la long ka jingjop kaba khraw. Te hynrei ka wan khyndiat pa khyndiat. Ngan shu ïathuh khyndiat ïa ka history ka jingïadei bad u Bah Kiat. Ha u 2001 ki mih kine kylla. Kine kylla ha ka por ba i long Chief Minister. Ka da pyndung ïa ka mynsiem jong nga. Ka pyndung khamtam ïa u Bah E K Mawlong. Bad kita ki lai ngut kiba wan pynsawa kylleng jong ka ri Khasi bad Jaiñtia, nga isih haduh kine ki sngi ngam kwah ban ïohi ka dur jong ki. Bad ngan ym jer kyrteng. Kine lai ngut kita ki prak kiba leit ban tyrwa ban pynsawa ïa ka sur ba u E K Mawlong u dei nongdiri, u nongtuh. Katno ka jingsngewthuh. Shu long ma ka dei kata pyrthei Khristan, ma na dei ka pyrthei myndai, la dei mynba shu long siat ïa nga kaba. To map Blei Trai Kynrad. Ba buh ba thaw ïa nga ïa i, ba buh ïa no ïa no. U map. Bad ngi map. Bad ngi sngap la ka sat. To. Kita ka jingïaid lynti ka jong nga bad i ka la lun shisha. Kat haduh ba in lip noh ki khmat ban leit sha la u jong u nongthaw. Hangta khyndiat ka sah ki jingkynmaw. Ki sah kita ki jingsiaw. Hynrei ngim ïakynduh shuh. Don bok. Wan lada ngim ïakynduh ïa u kpa. U wan u khun. Une u khun u ba nga da ïeit them sum naduh dang rit ngi ju ong lulu lulu. Haduh mynta ruh nga khot beit ïa ka kyrteng. Naduh dang rit. Ba sngewkmen ba i wan mih paw pyrthei mynta ha ka kyrteng ka nam jong u kpa. Ai, phin sa nang ïeng rasong. Nang ïa shaphrang. Phin sa nang ïeng rasong ha la ka kam. U kpa na lyndet kumba ong mynne ym dei ba siew phunswet. Ngim ïohi kine ki iarmat jong ngi. Hynrei u don sha ïing jong phi, u don sha syndah jong phi, u don ha ïing saja jong phi, u don ha kamra thiah jong phi. Bad ha ïing ha kamra bad u don ha office jong phi. U hikai ïa phi u sneng ryngkat bad u kynrad u ïalam lynti ïa phi. Te hangne kan wat nym rit mynsiem, tur shaphrang bad ngi paidbah ngin pyrshang kat la ka jai ban tyllun lem bad phi na ka por sha ka por. Nga nang thep ha i khon masi ba dei ha i Bah Dlo. Te da la poi, da la kut kata ka por, te nga pat sngew kynbas, shu ong beit, nga dei ka nongdung nong, nga dei ka nongdung kba, nga dei ka nongbylla, ngam tip ïa u A, ngam tip ïa u B. Te nga shu thiah ïalam thiah khon, nga ai buh khon ha uwei ruh snem. Te u shu wan kata ka jingsawa ka ong, Nongbuh Lyngkha ha u Sing, Nongthang Rnga ha u Sing, Nongsup Nongkup Shiliang ha u Sing. Ade ka la ktah ïa ka dohnud jong nga, ka la pynkhih ïa nga. Te nga ong naduh mynta u snem u 72 nga la dep, ngan jam pat sha uwei u snem. Te naduh u Sing nga la thep. Te nga ai ka burom ïa U Blei bad ïa i Bah iba la poi sha dwar U Blei, naduh i Bah A K Mawlong, naduh i kmie bad i khun jong ki. I khun jong ki i shait wan hapoh dukan. I ong, "Ei mei, to pyllait por khyndiat ban ïa shong bad nga." Te nga ong, "Ile, ïa." Te nga nang ong te paralok kiba em ha dukan, ngan ong, "Ïa la ai ki ïa nga. Ïa shong, ïa shong ha tu, nga lei noh hatai." Te la lei, te mo u Nan u ong, "To sa mei, ïathuh kaei kaba phi la shem, ba phi la ïaid bad i pa naduh ka por u Sing." Te nga sngew kat ba nga don i bor i buit, ngam nang ban thoh, ngam nang ban pule. Te nga shu ïathuh ong ba nga te kat jingshem jong nga ba sngew ïahap nga ba ong ki kumta kumta. Nongrep, ki sem shiliang ha u Sing, ki kup shiliang ha u Sing. Kata ka mynsiem jong nga ka la ktik. Te naduh ita nga ai khublei ïa baroh ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah shnong, kiwei kiwei ki jaka kiba ïa wan. Te kawei ka hep kynsei jong nga, ka jait Ramchon, ki khot ïeit ka Tersia. Halang halang ka jingïadei naduh ki kam ki kti, naduh ki khon ki kti. Ngi ïadei jingmut, ka ong, "Eh kong, wat pynphylla. To sa kong, ïaleh." Ong, "Nga leit shang te hep, nga te long re, ba i miet ba don ka kam, i sngi ba don bylla." Te ong ki, "To." Ïaleh ïa don jingmut, kajuh ka jingmut, kajuh ka jingïadei. Te i Pli im poi ban wan mynta ka sngi ba i don hapdeng ki jingshitom. Te to U Blei un kyrkhu ïa ki bad ïa i Baba bad ïa kine kiba pdiang sngewbha baroh. Naduh ki trai ka jaka, naduh ki nongpynbiang pynbit, naduh i baroh. U Blei u don ryngkat. Lada ngi don ka mon, U Blei u don ryngkat. Ngi aiti lut. Te U Blei u tip ïa kiei kiei baroh. Nga sngew kat ka jingim ka jong nga, nga mad ïa ki jingkyrduh dung kba. Saw kilo ïa nga, 40 kilo ïa ki trai kba. Te khublei shibun baroh kiba bah in ïoh ïa ka jingkyrkhu bad ngi ruh ngin kyrshan met bad mynsiem kumba la ong i Bah Duh Proi mynne i la kren. Te ngi ai khublei ïa phi baroh ka ïing ka sem jong i Bah A K Mawlong bad ki khun ki kti ki jong ki, ki paralok ki parajor kiba ïa wan sngewlem, kiba don ka jingmut, kiba don ka mynsiem. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nga 25 snem nga dei uba ïa pyrshah bha ïa i Kim Mawlong. Nga ïeng ha ka party Congress. Namar ha ka nongrim kaba nga wan shong ha Bhoirymbong nga i u Bah F F Lapang u dei u nong Bhoirymbong. Na kata ka nongrim nga kyrshan beit Bah Phle Lapang. Halor ka nongrim ba nga sngew trai shnong, nga sngew pra shnong, nga sngew i. Hynrei nga ong kat pat lah ka party Congress ngan dukhi khai. Na kata ka daw ha ka por ba ïa kren hapoh Secretariat i Bah D D Lapang i ong da kumno ban pynrem ïa i Kim Mawlong. Nga ong tang Bah Stan ba lah. Hynrei shi snem ngi pynjop Bah Stan da ai jingmut ma nga um treh, um kohnguh ïa nga. Hadien kata nga phet noh, nga kyrshan noh ïa i Bah i Kim Mawlong. I Bah i Kim Mawlong ha jingthiah. Tang ba nga la ïa join beit nga beit ka party Ri Lum. Baroh ki leader ki i pynban ki sngew ki sngap ïa ki jingai jingmut jong nga. Haba nga ïatrei tang 6 bnai. I Bah i Kim Mawlong i don ha ïing. Shibun ki kam i la shaniah ïa nga. La ban ong pyni ka nuksa ïa katai ka um ka poh CHC Bhoirymbong. I Bah Lulu ha kata ka por i ding rit ngi ïaleit haduh hate ha Tlong. Kumba i kumba la kham kren ban ma nga ban ïa i Kim Mawlong por ba ngi leit sha sait. Na kata ka daw haduh kat mynta ka jingïadei jong nga bad kine nga sngew kum ka ïing ka sem kaba ki burom ïa nga haduh katta katta. La ban ong ngam nang tang u A u B ban thoh, ki buh ïa nga u advisor jong ka Umroi constituency. Ïa u B ki buh u advisor. To mutdur hi ma phi ki paidbah. Ïa ki kam shi block tang shi sngi ki ong khie leit ma phi bad u Proi pynbiang kine kiei kiei baroh. Tang shi leit tang shi sngi la ïoh lut ki work order. Ka jingïadei kam bad i Kim Mawlong ka jingthiang haduh katta katta haduh kat ki sngi kiba mynta. Kine ki family kiba kham suk than ka ban ïatrei ban ïa pynbeit ïa ki kam ki jam. Na kata ka daw nga kyrpad ïa Umroi constituency, to sngap to sngew ïa kaei kaba ngi kum ki advisor, ngi kiba peit ïa ki kup shiliang sem shiliang, to sngap to sngew, to burom lem ban ïadon lang bad ngi ka kynhun. Khublei shibun. Ngi sngew ïa U Blei namar kane ka sngi. Ka sngi kaba pyndap ïa ngi da ki ummat. Ka pyndap ïa ki mynsiem ki jong ngi kum ki khun. Haba ngi kynmaw ïa la jong i mei, khamtam ïa la jong i pa. Ha ka jingdap 14 snem ka jingkhlad noh ka jong i mynta ka sngi. Ngi kynmaw ïa la jong u para ba dang dap shi snem ka jingkhlad noh ka jong u ha ka jingjia accident mynshem snem haba u dang wan phai napoh Tura ban wan sha la ïing sha i mei. Bad ha lynti haba um samlem ka la jia noh ka jingjia kaba sngewsih bad u khlem lah shuh ban poi sha ïing kumba u la thmu. Ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kine lai tylli ki mynsiem kiba ngi kum ka ïing ka sem ngi kynmaw burom. Hapdeng jong kat kane ka jingïeit kaba phi ai, ka jingdon ryngkat ka jong phi, ka jingpynlait por khnang ba phi ïeh la jong ki kam ki jam, ïeh la jong ki jingkhlieh shipor ban ïadon bynta bad ngi kum ki paralok, kum ki parajor ki jong ngi, kum ki ñiakha ki ñiaman, ki bahaïing hasem, ki kur ki jait, ki shongkha ki shongman, bad khamtam ïa ki riew rangbah ki jong ngi, ki nongshrai na ki balang kiba pher bapher kiba don ryngkat, kiba la pynshongkun shongblei ïa kane ka jingïalang. Nga sngewnguh ïa baroh kiba don ryngkat hangne, na ka liang ka ïing, na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat jong phi, bad khamtam ha ka kyrteng jong ki khun samla kaba ngi lum ha kane ka janmiet, na ka bynta ban ai mynsiem ïa phi kum ki khun samla ha ka jingdon ryngkat lang jong ki bahaïing hasem ki jong phi. Bad ngim lah khlem da sam lang ïa kane ka jingkmen bad ha kajuh ka por ka jingsah kynmaw ka jong ngi, jong i pa bad khamtam u nongïalam jong kane ka constituency ka jong ngi. Ngin sam lang ïa kine ki jingkmen, ki jingïeit, ki jingkynmaw bad phi iwei pa iwei bad na ka bynta kito ki bym lah ban ïadon ryngkat lang ruh. Ka dei kaba biang por eh ba ngin lah ruh ban pynlait ïa kane ka kot. Khyndiat ka history shaphang kane ka kot ka long ha kaba u para jong ngi Ferdinand, hapdeng jong ka lockdown 2 snem, u la pynlut la jong ka por ban pynbit pynbiang ïa lade ban lah ban thoh ïa kane ka kot na ka bynta i pa jong ngi. Kham hiar ha ka pyrthei ba ngin ïoh ba u khun un thoh ïa kano ka kot history shaphang jong u kpa. Bad kane ka la dang shisha kaei kaei kaba kyrpang, kaba hai khyllipmat iba khatduh ha ka 2 tarik October 2021, ha ka por 11 baje, u ïoh ban phah ïa nga lyngba ka WhatsApp ïa ka final print copy kaba ngi ong, kaba la dei ban leit ban shon noh ha ka mobile ka jong nga ïa kane ka kot. Bad hadien shiteng kynta ngi tip ba um don shuh pat ha kane ka sla pyrthei. Kine kiba pynsahnuh, pynsah kynmaw, pynsah ïeit ïa la jong u para ba la trei shitom miet la bad sngi ban ïa wan ïa kita ki dienjat ki jong i pa ha kine ki them jong ka Ri Bhoi bad ha kylleng jong ka jylla. Kane ka kot ka kren shaphang uwei u khynnah nongkyndong uba mih na ki longïing kaba duk, uba mih nangtei na shiliang um, na khrum jong ka diengïei. Bad une u samla uba dang ha i por, uba dang kham khynnah, ïoh ban leit skul slem na ka daw bym biang ki skul la jong ki shnong. Bad la leit bud ïa ki missionary, bad ki missionary ki la ïalam shatei sha Shillong ban pynshong skul. Bad ha kata ka jinglong marwei ha Shillong, la ïaid lyngba ka jingsnoh kti lyngba ki paralok, ki bahaïing, ki nonghikai, ba la jong ki senior ha skul, bad ki nongsharai balang kiba pher bapher kiba ïakynduh ha ka jingïaid lynti. Bad suki pa suki, une u nongïalam u la nang kiew ha ka jingnang jingstad haduh ban da pyndep ïa ka kyrdan BSc. Bad na kita i jingsdang iba long kumno u samla ap masi la kiew ha ka kyrdan jong ka jingnang jingstad. Ba kata ka jingnang jingstad kaba u la ïoh ka la ai bor ai mynsiem. Bad ha kajuh ka por u la prat lynti na ka bynta ïa lade, na ka bynta la jong ka ïing ka sem, na ka bynta ka constituency kaba ki sdang naduh u snem 1972. Ba bun ki sngew ba kumno ka Mawmih ka ïatyngkhuh bad ka Umroi. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa ka constituency Umroi ka sdang naduh nangtei na Khrum Diengiei ban poi shaduh kine ki them Ri Bhoi. Namar ha kato ka por ka Ri Bhoi District kam pat don. Ka dang dei beit tang kawei ka East Khasi Hills District. Bad kine ki shnong kiba hap ha kane ka them Ri Bhoi mynta ki ïasnoh bad kata ka constituency kaba kyrteng ka Umroi hi ha kato ka por. Bad da la wan ka jingphiah ïa ki constituency pat ha u snem 1978 ter ter. La don ka jingïapynbeit, namar don arngut kiba kwah ban ïaleh. Te i pa i la hiar noh sha kane ka Umroi constituency, bad kita kiwei pat ki don hapoh ka Sohiong constituency kumba ka long mynta. Kine ki them Ri Bhoi ban leit ban pynsngewthuh, ban ïakynduh paralok, ban leit ban shem ïa ki jingeh jong ki paidbah. Ba kat ha u snem 78, ka surok rong kaba ngi ïaid mynta ka kut tang haduh hangtei ha Dwar Ksuid. Tang haduh hangto ba don ka jingkieng dor ksuid ba mynta ka surok rong ka kut hangto, ka light ka kut hangto. Kine ki shnong ki jong ngi shane ki dang sah dum. Ym don light, ym don surok, ym don um, ym don skul. Bad na ki skul katto katne kiba ki balang ki seng, suki pa suki ki sdang ban kiew da ka jingtrei shitom jong ki missionary kiba pher bapher, da ka jingtrei shitom jong ki shnong, ki nongïalam kiba pher bapher. Bad ryngkat ryngkat u nongïalam jong ka constituency ha kato ka por, 25 snem kynthih u don ban peit ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka nang kiew shakhmat shaphrang. Kane ka kot ka long shisha kaei kaei kaba la research, kaba la wad bniah bha. Bad na kata ka daw ngi da sngewnguh ïa ka Synod College, ïa ki nonghikai kiba la ïashim bynta ha kaban wad bniah ïa ki kot ki sla na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot kumba ka long mynta. Nga kwah ba phin ïa thap kti kyrpang na ka bynta ka Synod College kaba ïeit eh ka jong ngi, ba don ki nonghikai kiba mihkhmat hangne na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot. Bad hadien jong kane ka kot ruh i don iwei i mama jong ngi, Bah P Shanbok Lyngdoh Mawphlang, bam kwar duwai U Blei, ba dang dap 10 snem ka jingkhlad noh ka jong i. Bad ine ruh i la don shibun bah ka bynta ban lum ban lang naduh kita ki snem kiba mynshuwa ba i dang don ha kane ka sla pyrthei, ha kaba la lum la lang, la shim ïa ki khubor kiba pher bapher, ki jingthoh kiba pher bapher ba don ha Assembly bad hawei hawei ban pynbit pynbiang ïa kane ka kot. Kyrpad ïa baroh ba kin tan ïa i ribbon. Bad ynda phi la tan da la sah tang ka kot, phin law ïa i ribbon, phi tan ïa itu. Hai. Ynda phi la law ïa i ribbon, phi sa bat ïa ka kot shakhmat ban pynphai da ka dur sha ki paidbah na ka bynta ban pyni ïa kane ka kot sha ka pyrthei. Te kyrpad ïa baroh ba kin ïa thap kti na ka bynta. Kane ka dei ka E K Mawlong, A Political Biography, ka kot ba la thoh da i Ferdinand Banshanlang Lyngdoh, bam kwai ha dur U Blei. Bad da kane ka jingpyllait jong phi ki riew rangbah, ki longkmie, ki nongïalam ki jong ngi, na ki balang kiba ïeit ki jong ngi, ba don ryngkat na ka liang jong ka Umroi constituency, mynta ngi pynbna ba ïa kane ka kot E K Mawlong, A Political Biography, ngi la pyllait paidbah bad ka la long ka jong phi nangne shakhmat. Khublei shihajar nguh, nga kyrpad phi thap kti kaba jam sa shisien na ka bynta kine baroh. Khublei shibun, khublei shibun.